Ki Doktor Batbit jangka Apollo Hospital kin Sumar Nongpang ha Apollo Trinity Medical Center kabadon Hajan Garu Lin Lower Nongrem Hills Shillong. U Dr. Tarun Jindal, Senior Consultant Uro-Oncology and Robotic Surgery unsawan haka arpun reuterik unaitung arajar arpsan nadu kapor khatwe beje menstep hadu shibeje nosngi bat un sumari ki bapang misnam haka penje pangpor let penje ki bapang katrai kapo bat kitu ki bayo UTI bat ki bajinjar ban let penje ki badan jingpang bampong ha u prostate bat ki bakiu ka PSA level ki badan tumor ha ukhlai ki bapang kakpo bat badan jingat ha kakpo ki badan jingat jingmong lani pang utingkong shenrang testicles ki batolot ne thot ka jinglet penje bat ki bashem jinge ban sedang ne ban sange let penje u Dr. Chetan Kabra unsawan haka arpsau terik unaitung arhajar arpsan haka por khadar baje hadu lai baje nosngi un sumari ki bapang kamet ban po yo bodlum ki bapang khosio ne pangmat ki bapang ki join bat kino ki jingman saw haka por bale ka sport ban taps ing tap nar ha ki join bat ki bakdia kish ing lada pikwa ban bok yaka appointment phila ban telephone lani shu WhatsApp ha uniu mobile number khandai saw phra sanlai khandai nyau ar nyau lai bat philaru ban shu book online appointment ha ka website www.apollotrinityshalong.com